kubor mtakajan mit shom phachi kubor gibnya in pe shwai kimat bakong san Menteri Rang Badu Narendra Modi ang baki India ke Kuwait kia sami ke jingdai ke babun jat ke badan tenrai hak history ke culture bat ke jinglong jingburom markaliang Bena Menteri Ketenat di Kampo yang ke Sarkar Pedang Amit Shah balakut nak ki kamle nak hak tan stay lam mi Ini aireng uperdan nam rengat hak election MDC dah ketiket Kongres na Langren constituency. Kikubor gibamnya, Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi udang dan hak jinglat jengok ke Ars ni Syakari Kuwait. Hak jing iklan bat kilat pathai kubor jang Keri Kuwait ke kuna Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulang baki India bat ke Kuwait kia sami ke jing dai ke babun rukam ke badan tenrai hak history ke culture bat ke jing burom markaliang. Ulang ba ke jing dai ke baklan ke long ke ha keleng ki kam boarding ki khai pateng bat ke jing peteng ka ke baki kam khai pateng ki lalong kanong rem kabakong san hanjong ka jingi dai pedeng kini ki artli kiri bat ka khai ka pateng pedeng jongki kala ki ubha Menteri Ketenat ki kampo yang ke Sarkar Pedeng Amit Shah ula penmena ba lakut no ki kamle no ha ka than stay lam mi ngi ha ka ba ula banjur ba ka por kala dai ban pen kelaya ke rukam trekam jong ki pulit khnang ban pentikna ba ki breu kin yo kloy ya ke jing bishar bahok usha ha kren ha ke jing lang ba kabahnya puar jong ke North Eastern Council hat Tripura ulang bau Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi lawan ra ya ke jing suk ha ke nekatan da ke biasoi ya ki arhut ligi sekolah yesuk ha ki posnam kabala penlong ya ke jing wan pendam jong ki khandai hajar ngot ki lekno Menteri Ketenat penroi jong ke than stay lam mi ngi donor ujoti Raditya Sindhya rengkat bat kilat jong ki jela ki Menteri Rang Ba jong barok pratli ki jela ke than stay lam mi ngi bat ki he ki han Kile don lang ha kene kijing halang. सबसे ज्यादा समय शासन किया मगर ब्रू रियांग का दर्द नहीं दिखाई दिया जब त्रिपुरा में परिवर्तन हुआ भाजपा सरकार बनी विप्लव देव इसके मुख्यमंत्री बने और भाजपा की केंद्र में भी सरकार थी एक एग्रीमेंट हुआ और 40,000 लोगों के बसने की व्यवस्था इनकी रोजगारी की व्यवस्था स्वास्थ्य की व्यवस्था शिक्षा की व्यवस्था शुद्ध पानी शौचालय और महिलाओं के लिए कोऑपरेटिव की व्यवस्था करने का काम हुआ Hajala Meghalaya ke Kripa Foundation kala ay ki jing syakri ki bakerpang naga benta ban kentiu ya ke kwat ke khia bat ban Kristian ya ki imlang salang nadu ki jing ay ya ki jing syakri ha kaliang ke kwat ke khia shadu ki jing ay ya ki jaka sumar bat ki jaka ritemen kani ke foundation amtang ba kadai ki jaka bayo ya ki jing khia henry kampalat ya kata kani kalong ke kubor Kawai na kijing tray kam bakongsan jong ka foundation kadai ka Kripa Victoria Senior Citizen Home ya kani ka jakari kitemen la sengha ka snam arhajar outpo kani ka jakasa kabala thau kat kum ka juk ka bamenta kadai ka yeng na ka benta kitemen kisan ki basa menta ha kadai ka jaka ka ba ki yo e ka jing kershan ba ka jing ri jing sumar bat ka jing e kendo e ki wai pat ki para temen wat hadien ba kami ke jing e na ka daw ka klam covid khat khandai kani ka jakari temen menta ka don khat wai ngut ki nong sa bat na ka porsha ka por ki juwan ki doktor bat ki nong ai jing sumar Hakani ka jaka ladan ki doktor ki psychiatrist physiotherapist bat counselors ban penti kena ba man la iwei pe iwei ibasa hakani ka jaka in yo e ka jing sumar ka bapaka bat ban suk karukom sa jongki. We are currently hosting about 11 clients as of now, out of the 13 capacity that is there. So the home that we've created here, the facilities that we've tried to implement here is a very modern sort of setup. It's not just a place for them to, to come and to live their last moments here, but to actually enjoy the place for the next couple of years or their final years that are here. So the facilities, like as previously mentioned, is very widespread.
We want them to wake up in the mornings, walk around the lawns, be it come for a quick dip in the pool, or even run or take a play around with the basketball at the basketball court. So a lot of physical activities, or at least try to get them involved physically to make them more active. Ka Kripa Foundation kamat bun ki jing na kadaw ka jing jelay jong ka jing di drugs ha Meghalaya. Director Usherat Walang ula penpau ya kani ka jing sngokia halor ka jing kiu stat jong ki samla ki banadu karata khatsan hadu khat news nam ki papendon kam drugs. Dak ba banjor halor ka jing don kam ban le ai ban chimkia ya kani ka jing ban yo ru ka jing rshan na ki long yeng long sam. Kum shibenta jong ka jing ya lenti jong ka jing trai kam ka Kripa Foundation ka thmu ban bu yala ka jong ka jaka sumar ban yarap bat pen khot ya ka jing don jong drugs ha kamet jong ki nongdi hagis nam ban wan. Bat banang penyar syuk-syuk ka jing syakri jongka na kabenta kito ki bayakun ya ka jing kerni ha ka jing di penbuat. We need to have an in-house detoxification center. So that is the plan that we have in the next year, to set up our own detoxification center. Reason is most of the clients, after counseling, we send them for detoxification. Usually after 7 days of detox, they don't want to go back to the rehab. They don't find a reason to go back to the rehab. So because of that, we wanted to have an in-house detox so that it is easier that the moment detoxification is done, we send them down for rehabilitation. Ka Kripa Foundation kadon ka jing ang nuot ban ai ka jing sumar kabaduna dor hakaba ka jing siu na kabenta ban pha sumar hang ne kan long 10,000 hadu khatsan 1,000 tingka shi benai. Henry ki jing sakri na kabenta kito ki bawan na ki longyeng ki baduna ka yo ka kot kan long ka balaj na kabenta kito ki badon kam sisay ka jing yarap ka Kripa Foundation ka jutre ratba ban ai ka jing sakri babhatam ha ka ba director uba walang dala di hearing kat ka yeng ka sem jong u ki juyas no akti lang ban penti kena ba kito ki badon kam sisay ka jing yarap kin yo ka jing yarap ka ba kidai ban yo. Bureau Report DD News Meghalaya. Karanikor Block Congress Committee kala menjurban pha ya kerteng jong weu samla nang na uba perdon nam rengat kemu kertang ke parti na langren constituency ha kani ke election MDC banwan sha ke HDC ha ubnai rempang arjar arpo san habakren shakilat pathai kubor u president ke South West KHASI Hills District Congress Committee uba kan pham vi karengdo ulong ba Karanikor Block Congress Committee kala shem yakrai ha ka jing lang jongka ka balalong ha mau krot ha ka arpu wetrik no pra arajar arpu sao nakale jukam Karanikor Block Kongres ba kila metakasni dia don di meeting bat kawai karai bat kawai kasur kila yang bagi ya sim kawai karai bat kawai kasur kelomba ki pa betang wi kurtong mata banil akademik MDC election arajar sana Karanikor konstitusi nomor lang konstitusi but kakating juga di Perdonam rengat ka prasar bharti akashwani jawai klarke ka sngi seng ka balaipo jongka hanin ka sngi ka bapen kemau ya ka jing ya lenti ka ba organize nam jong ka jing shakri ka ba aitilot ya ka Jante Hills District kani ka jing lang ka balapan long hakyang nong ba Government College Auditorium kala long ka jing rakhe ka ba ipo ipeng ya kijing no senyang jong ke station sha ke imlang salang ha kan kijing rakhe ladan ki musical concert ki bapun chung shit rengkat kijing shat nadu kijing shat trai jong ke jentia ha du kijing right trai ki bapun ki men sim ya kan kijing rakhe lapan phu ban pheng da kijing don kat jong deputy commissioner ka West jentia UBS Solia kum ukongsan. About the glorious years that we have served in the past 29 years, and then to many more of us service, and so it's a day of celebration for us. We are happy, and I wish all of us a very happy Foundation Day. It's been a joyous ride for me because I've always been a person who likes to contribute to the society, especially giving information and bring education to the masses. Especially the motto of Akashvani is to inform, to educate and to entertain. Hapdeng kilom ba internet ke jalan Meghalaya kadan kasnong masar kawai ni kasnong ka ba 4 juta kamyoi. Henry kedai kasnong ka badan ya kinong kasnong ki ba compare na ki wipat.
ha ka ba kat tu kan ni na ki nong snong ki kan do ki jing ka ba amju da khambna ka jing jong ki kalong ba ki duna ha ka bor yo snow kan ni ka de ka khubor Hakasnong masar ki khot jong ka nong steng ki la penmi ya ka rukom ya kren paramaki ka ba khamper kata kalong ka rukom kren dak ba shuak hagani ka snong ha ka ba prapho hadu khandai pho nak shispa ki nong snong ki dang shanya tli ha ka rep karyang ka bor ka bate song ye ki kum ka emlang sa lang ka de ka rukom ye kren ka ba khamper bat ka riti dustur jong ki cái chỉ quậy trong anh bên mỹ cái này có cái lòng ba đầu ba không sẵn ấy cái lòng bạn bên bao sẽ bắt gặp thấy ya cái chỉ đơn cam cho cái này khi brio khi bom yosau là chết rồi cái này cái tiếng cho cái này có cũng cái sinong berjar nhưng mà buồn khi brio là này cái em lăng salang kim itu là này kim yosau sẽ phang cái này cái sinong bắt khi brio cái basong basa cái kham tam ya khi brio khi bom yosau của badai na cái cha nong steng ki blado no e khabori yosnga wala bat ching her pateng chokki ka balane kom bahan ru patengi what happening ka jinglong klein jong ki nong snong ka masar ki dang hab ban mat ya ki jing ka rukom kren dak ba ki shu ak da kakti om shim la hikai ki ha ki school hinrei ka yai sa tang hapdeng ki para nong snong jong ki na ka bentai ki babun ka dei tang kani ka rukom ka ba ki ya kren paramaki hinrei ka jingma ka don ba suki ka ni ka rukom kan sajak no lada om dan babu jing tho eka uba Ferdinand Marshallong unong tho eka kot ka snong bajar but uba longru unong wat benya ni PhD researcher ha ka linguistics udon ka jingmut ka bas kem ban pintikna ba kani ka culture ba kerpang jong ka snong masar kan omja no ka kam jong u ka long ban pinrung jing tho ya ka KHASI sign language ni ka rukom ye kren da ka basu ak bat bandon ya ka dictionary ban pinne pensa ya ka ni ka benta haka pateng banwan ket kom chela sam changa tolong ba ki yeng ki sam ki ba panan kam ne ka sai la we kim da bon than shu ha du menta bat ka wa we bat ka long ba ki dong don tang kum ba ha khat sau ni khat san ai tele ki yeng ba panan kam ni bon na ki bre bom som masar ki kim sam ta ban kam than shu e ka ni ka san choki bat ka we ga da ba san ka long ba ki don wen ka kadang ka jing saw la ran jong ki ya ka chiru nang jong khot met a jong ki bat ka long ro ka ba so thu sai long dong ka long ka ba e ba chen jaro ka kam jong uba Ferdinand Marshallong ka dei ka jing pen kan mau ka ba klan halor ka jing long kongsan ben pinne pensa ye kiriti dustur ka ktien bat ki sur kren ki ba bun sen la juklet ye ki ka jing trai kam jong u hamasar kala ya rap shibon ben penduna ya ka ni ka jing da ka ba pentikna ba omdan menuru bensa Shadin Nisha Shadin Bureau Report DD News Meghalaya ka Bureau of Indian Standards Guwahati Branch Office kala penlong ya program pensuthu alor ke gram panchayat ha DC Conference Hall ha Nongston West KHASI Hills kini ka program kala lumlang ya kinong mi khmat na kilai poprat ligi gram panchayat ban ya kran halor ke benta ba kong san jong ka BIS ban pentiknai ke jing pentrekam ka bha bat ka bayat bet ha kitanat rekam pair la penyat da kiriu sampang jong BIS ba kentop ye ikong adani karasi bat ka barasha joti basya kani ka program kalamat phang ya jingdon kamban bur runti kendon jong ka BIS kham tam ha ka bede bat ka thi jing thit jong ka sarkar about what BIS do and how they can be conscious about the quality about ISI mark products, and also we have explained about the voluntary products, mandatory products, how to check the fake ISI mark and the real ISI mark. Kadba ka ayam syuti kala nang jan ka mensim ais ngba ka shim ya ka jaka pedeng ha ka donut jong ka snong umsning pulun menta usnam ka sengkan thei kala pedeng sobha ya ka jing lek man da ka ba itnat ka jing rakhe shwa ka Christmas ka bala penlong pan preng ya ka jing pen sha ka kan hon ka baju sha e ben ha ka imlang salang ki break badan jing tuna ha kit khot met hambun banya ka jing lek men kadai kalat ben kan mau ya kitu ki badan jing duna ha ki khot met ba kim sha e ben ha sning auditorium hall ki khot jong ka snong ki le lumlang na ka benta ka jingelang ka badap da ka jing e ka jing sngolem bat ka min sim sngorit ya ka ni ka jing rakhe las dang da ka jing wan poi jo kongsan uba ransom sutenga bat u Elias marak kum u sembut kongsan nakatagadaw ka ni ka akan ni ka no pa ito ni ka singi nga na skumen hadu kata-kata
Namar baka secretary umsting pelur. Mentang ini pe jing long diman kesundang ha tura kejing kreat kalong khatway degree Celsius bat kejing shet kalong up degree Celsius kejing sengam kau hau kalong nyupnyo nak shispa kesundang kala banrang haki bubon kijaka haba pai pat chakanong ba shalong kejing kreat kalong 1 degree Celsius kejing shet kalong khat san 0.1 degree Celsius kejing sengam kau hau kalong rupnyo nak shispa kesundang kala banrang haki bubon kijaka kat bahajawai pat kejing kreat kalong khat a degree Celsius bat kejing shet kalong khat pra degree Celsius kejing sengam kau hau kalong nyifu ar nak spa kesundang kala banrang haki bubon kijaka te perlok katung na pasuk kod jong tuk bo jong im ta ga janmet hadu min syambiang pilasha kesi play pi baro. Moving to Northeast now, on a 3-day visit to Tripura, Union Home Minister Amit Shah today laid foundation stone of projects from Tripura worth more than 668